Ka eriong kaba jur ha ka step sngi Ba Ar ka la rat naphang ïa kiba bun tylli ki ïing briew ha ki thaiñ Mawsaw, Dumra, Mawmitbah bad ha ka shnong Kharew. Ym tang kata, ka la rat ruh ïa ki ïing mane jong ka Balang Presbyterian Kharew kiba hap hapoh South West Khasi Hills District. Wat la kam don satia kano kano ka jingmynsaw, hynrei la ïoh jingtip pat ba katei ka eriong ka ktah beit tang ïa ki tnum ïing, ka ïing skul jong ka nongdom Mawmitbah Lower Primary School, ki dukan ha ïew Mawsynrang, hynrei ïa ka ïing mane jong ka Balang Presbyterian Kharew pat haduh ban da khyllon beit khram. Haba kren bad u Mawphor, u Tymmen Basan D Lyngdoh Sangriang u la ïathuh ba kane ka jingjia ka dei ha ki por kumba 7 shiteng mynstep, ha kaba ka eriong Erlangthari ka la wan beh kynsangsan bad kane ka jingwan beh ka lyer, kane ka ïing mane ka la khyllem. Ïa ka balang baroh kawei ka long ba kynsan kynsan u er ha ka por 7 baje 7 shiteng ei mynstep. Te u la shu wan kynsan bad ki la don ruh kiba la shu phone ha nga namar nga long kham pajih na kane ka ïing mane, ba ka ïing mane ka la khyllon hadien ba la jah u er. Te ngi la ïa pyntip paidbah, ngi la ïa wan kham bun hangne, ngi la ïa i paidbah baroh. Te ka ïing mane ka la khyllon khram kumne. Bad kiba la duh na kane ka ïing mane kiba kham bun ki dei ki tiar mait, hangta ki shuki bad ki miej, ki kot ki sla ruh shu don bok namar ba ngi thep ha ka duli nar. Te ngi la sumar mat ba ki dang lah ban pyndonkam namar ba kam da jur eh ka jingjaboh slap. Te ha kane ka por te kum ka balang baroh kawei ngi la ïa pyntip bad ngi la wan peit bad ngi sa ïa phah ïa kane ka jingtip sha kylleng ïa kaba ngin ïa phah jingtip ïa kane ka jingjot.